Ngayeng agani kapor nakabenta ka balang Presbyterian Mauro ban pediang epi baro sya kani ka jing syakri ka jong yoblay haga kerteng ka jong utray bad unong penem jongi Jesus Christ kani kalong ka jing pen bait thamai ka balang ba nakaliang jo ka balang na chairman la new vice chairman ngin yo ban pediang ban penitho ya u nongkren ha ki jing seng ki jong ka balang Tikum ta gani kapor nga so komen ban penithu apering jongi ya Reverend Shan Kilang Pasa ibalong uway ni pastor jong kabalang Presbyterian Mauprem pastor ni pediang subhay pi syaka yeng mani ka jongi syaka jing syakri ublay bad ublay tu unkur khuya pi bad ka jing syakri ka jong pi hang ni apo kabalang ka jongi ya ka jing alam jing seng bad ka khubo naktin ka jong ublay pastor iwan rengkat beri kong ublay unkur khuya pi pastor bad ka yeng ka jong pi nakabenta ka buram ka jong blay. Amen. Kuplay sibun pastor nanta itu ki kentien piang sungobha ki jong pi nakabenta jonga bat nakabenta Mrs. jonga bat kumju nakabenta jong ilang baro ling ba jong ka kapor. Sai sin pat nga priang sungobha ya pi iwe piwe nadu i pastor ki teman pesan ki balong kinong syarai ki kat jong ka komiti balang. Bat ya pi ki parabangit ki ba i Neru kilong kpa kilong kemi ki kun samla shen rang kentai hadu ki hap ki berit tiang sobhai pi wei ha ka kerteng ka bathiang bagudan botam ka jong utrai banong penim jong yu Jesus Christ ka ktien ka jong blai ka ong to yakin ut ngutanat ya utrai pi ka perthai baro to syakri ya utrai da ka jing kemen to wan hakmat jong u da ka jing roi ngin peteng ye ka jing syakri ka jong yu blai da ka bang yaso ya ka ban roi lang ya ka jing ruai ka ba taus pa sau pulai tu yalam yang iko ken rat ka bangin ang ya chaprang hakilen ti e bat kalan ki bang ya ken do lang ki ale ka do bat men sim menta i la shibet chun ki jing pen shoi jong ka perthai ki pendap da jing bamhun ka jing ruai ka ba sau pa sau pulai Jabrang agilenti ebat gelan ibani ya kendulan iya leka dobat mensim Kajing puli na kaktien ka jong blay ling ba jong kanikapor
kalong nakashiti kejong apostol Paul sikinong Filipi kalunong kabalai kadakot kabakat lai bat kabakat saw ka gospel kejong Matias kalunong kaban riu kadakot kabar penyo kumju ru naka kitab Exodus kalunong kabalai pulai kadakot kabakat san kikintien kaba ongkum ni ko para bangen ngangam nyo yaladi ubala ban henrei yakani ka wei ngale dagabaklet no yakitaki ei ke ke besedian bat dagabak Kenerno syaki ei ke besakman ngabe syapersya kadang ban yo ya kajing etong kaba kajing khot sheneng kajong blai hau Christ Jesu unuti napi bahaba ukuslai ubala ban pentam watang sipru ya la karenyang onda kumta uloong hau lam dalet ka khmat jong me lambat ngi wat yalam syu yang nang ni tin pendam hau blai kajing tuai Ablay bukpa jungi bahabneng ubalong utrai jangkamet ubalong utrai jangkamen siam ubalong utrai jangki trai usim jangki siam ublay bakrabor halor baro ngiwan ko kenrat ling ba jangka kapor ka bakodor kapor ka bakentang hagani ka yeng ka bakut ka bakentang ka jama ban ai ka buram ka jingu baro tang syame ubalong ublay badan hok ban yo ya ka buram ya ka jingu Pada belengi das ngungu ya meko kenrat na kajing ihit kajing snai kajing dan ringkat kajing alam kajong lambat ngi upat lang ubala stiu spa ujong mah ling ba jong ka sngi ko kenrat ka ma penyo pat hangi ka balong ka sngi ka bakrau ka bakentang ka jong mah haba kumni ko trai ma penla ya ki kijat ki batulot ki jong ko kenrat ya ka bangin kiu ha kini ki yeng ka bakut ka bakentang ka jong mah ha ka bangin yo ya ka ban syakri ban yo ro ban pen krau ya ka kerteng ka jong mah ngi wana ka mat jong ma ablai tangkum ki briu ki badap de ki jing tulot de ki jing duna ha ka jing em ka jong i me yo i yang i ka mangi long ko trai ngem la ban buri e ru em ya la di nak mat jong mah Pada belengi wanda ka dok nuot ka bangi pendam ngi pendret akmat joma. Ba minis nei ko kenrat ban ma ban sat ngi snam ka joma. Ban bangin diok ban long ki ba bet ko trai ban wan akmat joma. Ban syakri lang ya meling ba jong ka ni kapor ko kenrat. Bangin diok ban mat ya ki jingker ku ki joma. Ablengi de duai ko kenrat minis nei ban ya lam yang iling ba jong ka ni kapor jong ka jing syakri. Ngi IT ko kenrat ha ki jing ya lam ka ban wan simu joma. Minis nei ko kenrat ka ban pendap yang i wei pi wei. Ngi diok ban long ki ba pendap dau men simu joma. Oh ko kenrat ngi diok ban mat i ki jingker ku ka ba tuot ka ba slei ki joma ko kenrat ling ba jong ka ni kapor ka ba kodor. Kapor ka bakentang ka banginyo ka ban syakri ya mah Terangi ngungu me kerpang nagam talaga jong ka balang ka joma hangni ka balang Presbyterian Mauro ya ka ba memal kerku ko kenrat ling bagi sngi ki por ka balanyo baro ngio iba ka balang ka joma ka try ka lanang roy ka lanang san ka lanang ya ka bor na ka wi ka sngi ka wi pan mada blengi de duai ko kenrat minis ne ban kerku hila ka jong ka balang ka joma hoy ne dup store ki teman pesan ki rangba jong ka balang hoy ki parabanget ki ba ihit baro Minis nay ban kerku ya ki ko kenrat oh min kerku ya ke jeseng gentai ki kun samla hadu ke jeseng kena ru ablai men kerku ya ki do jong men si mu joma bakum ka balang go trai kandang la ka man ye long shitali kandang la banang ya naga bor suka bor kanang san naga wi ka por suka wi pat ko kenran mabakan kum ka balang ko try kanang la ban kner lagi ti ban le ai ki kam ke ba kraw naga man ka buram ka jama ablai ngi ai ti laga jong ka balang ka jama ka try ki ti blai ki jama men ka khuru ablai ka wei pa ko ka man sim ka ba kodor la ka jong ka balang kenang yo ma ye ka jingker khu ke ba tu ke ba slai ki jama ling ba jong ni usnam baro wei ko kenran usnam o ba tmai ho ngi ai ngu ya ma ablai na ba ka por ngi don ka sni ka ba san jong ni usnam ubat mai bada belengi de duai ko kenat meni iker khu ila ka jong ga balang ning ba jong ni usnam o iker pe yang kristan hala ka jong ga balang ko kenran kini ban mat ye ka jing alam kini ban mat ye ka jing tin ga jong ma ba ka jing ker khu ke ba tu ke ba shlei ga jong ma leng ba ki sni ki banai ki banang wan baro jong ni usnam ngi IT ki sang ti blai ki jong ma bada belengi de duai kerpang meni iker khu kerpang ela ka jong ga balang ga jong ma baling ba jong ni usnam ko kenrat ba ka balang ga jong ma ki jing syakri ke ba bun ki jing syakri ke ba per ko kenrat ling ba jong ni usnam menda yalam menda kerku bagi jing syakri blai hala ka jong ga balang ken long ga ba dap do men si mo jong ma shimti ka balang ga jong ma ko kenrat o shimti lang ingi ling ba jong ga pori wei pi wei ba yarap yang ko try ka ni jing syakri ke bangidan ban pendam kan yo ban long po ke jing alam ba ke jing kerku ke jong ma sngo blai ka bangu ka jing ka kertang uci sungi duai amen ning ba jong ga kapor
nginyo ikaman pendap ikikam jong kabalang. Hakan kapon nginyo belum no ikijingango bat hadin belum ikijingango nakerpat item san PS kanayor banduai penketang ikijingango batru banduai kerpang ya kerpon kelum jong kabalang. Dong pai siu beli ke jeng duai, dong inya duai. Kokpa jengi ubah beneng, sai senpat kerar bihe nyuan ye ke bandem red, haki selajat ke bakhoj ke jome. Man ai ngoe me kerat namarta ke jeng snei ke bakrau ba ke bapla ke jome. Ye ke me ai ban panpau ke jeng im ke jengi. Kum ki khon ki jome ai ngoe ye me kerat bihe bamela lum lang kan ni ki khon ki jome paj lang jome po la ka jong ka balang bangila bandon sipor ke yeng ke bagentang ke jome banginyo ya ke ban mani ban sekri ban ro ban pendon buram ya kerteng ke bakhoi ke badan bor ke jome ba kham tam trai banginyo ban mat ye ke jingger ko lang bakaktin ke bakhoi ke jome blebi hamingi don ke bakom ke ni kapor ngimla ban klem da aingo e metrai ya ke jindon rengkat ke jome ke jelam ke jome yang ikom ke balang bade ke jingim jongi simet kerar bihe je bangi phaidian ye ki singi jong ke jingim ke jongi ba khamtam lang ba ke ni ke snem blebi i atrai ba mem shamlino kun swet yangi mem shamla panran bukho ye ka jingim ka jungi wei pi wei trai malayalam be ye ka jingim ka jungi trai lang ba ke snem baro ko wei trai bien hoy balang dei ban ya ekelenti ke ba pher jong ka jingim ka jungi don na pedang jungi ke ba ya pedang ke jingkar khu pedang ke jelam ka jing dap karhai jong ka jingim lang ba ke snem don pedang jungi terai ki baliyat lang ba kelenti ki ba ki ba khem lang ba ki at ki jingat phlong ki ba bon rukom jong ka jingem ndre pedang jong kita baro blebi ki kti badon bor ki jome kale lambe jingi bad bangila ban poi hado kane ke sngi kabalong ke sngi utrai ke benengkong jong kane ke snem ke bathmai ayung idong akhmat jome terai tang ka jingu ba ka jingero nyai shame mai malong blei badap di ki kular ki bakrau ko kerat bi ki kular ki jome ki dap ki slei ka jim ki chungi kum ki khon ki jome na koi ka khlemat se koi pan blei bi ngi don ba kom ka ne ka por ayung idong akhmat jome terai ni khmet ele ki khmat shame ko kerat blei jongi bolong utan rai jong ki ke baro jong ka jingem ko chungi terai bi baru blei wayai dap de jingi he ba jingi snei ele ki jong ki breu aingo ya metrai nam ta ke judor rengkat ke jome terai kerpang khamtam bala ke jong ke balang ko terai lamba ke ke snem ke bala lain habeng yo sngo atrai ya ke report jong ke balang ha ke snem ha ke por na kamata ki kam ke bangila pendap ha ke snem ke bala lain ayung inong ko terai tang ke jingu ba ke jingero nyai sheme ko keral bien bang mele kerku e ila ke jong ke balang ha ke benta ke boper terai bangila yo ban sekri ya metrai jisu bi ban pendap iki kam ke babon sertam ban pentelon iki jing sekri hala ke jong ka balang belai bi nyai tang ke jingu ba ke jingero ya metrai nam ta ka balang ke jome klanang san klanang roi ke benta baro jong ke jing sekri ke jong ka trai belai bi melakar khu trai ki yeng ke sam ke jongi melakar khu atrai ki kan hon ke ba phero jong ka balang nado ke jing sang khna ke jing sang samla ke jing sang jong ke jing sang kan thei ba de ka balang hi baro ko wei Parbing yo sngo atrai ke report jong balang ngidap de jing kemen bangidap de jing sngo yame mar dei mai mo blei ba yang hasnda jong ki por baro mar dei mai mo blei ba lam ngi ke baro ande mo blei ba penbet yang atrai hak benta baro jong jing sekri jong yame blei bi he nama kata ngi dua ya khmat jong me ke por yaraping atrai we puem ki khon ki jome abing yo sngo atrai ke jinang san jinang roi jong kam ke jom hala ke jong ke balang yaraping atrai jisu bi bangin nang ban aingu yame ba bangin yang atrai jisu bi banwat ke khmat ke jome blei bi ngi duai khmat jom me ke por abing ya atrai ngi don ha ke por ke ba menta
Bangin sajam ye kene ke senem ke batmai. Terai Jisu biye ngeduai kemat jome. Isnei ke ba menyalam ye la ke jong ke balang. Dak sang ti badon bor ke jome terai. Haki benta baro jong ke jing syakri ke jong ayeme. Ablay biye ngeduai ba men pensaj bor ngedu mensem ko jome. Bar menyalam ye terai na ko klem mar che ko par. Warcha abare biye bangin shania ke baro haka bor ke jing start breu ke jongi. Warcha terai bangin shania ke baro haka ke jong ke ne perthai. Da yarap ngi atrai Jisu biye bangin bu ya me khmat jong ke jingem ke jongi barkom ke balang trai in ai tilot ame bamenyo banyalam yangi bangin long ke balang ke manang san ke manang roy inang san atrai biye na ka bor she ka bor inang san kra biye na ka buram she ka buram bar ka balang ke jome trai kan tengshan bagalaban pun pau ya ka buram ke jome khnat khmat ke ne ka perthai Lebi itu lorang kat trai bihe jal ke jong ke balang. Nadu atrai pastor kumnong yalam jong ke balang. Kinong syarai ki balong kiteman besan. Kirang ba jong ke balang ki balong kinong ikit no ya ba ka kam jom hala ke jong ke balang. Ki sang genthei ki sang samla ki sang khna. Kilong kemi kilong kepa baro trai Jisu hapo ke balang. Kersan boring ko kerat bihe. Bahkan ke senam ke batmai. Ina la ban yai syakri syir ham yame. Haki benta baro trai bihe. Baik minalaban pun kraw yo keburom ke jome ablay biye ngaduai ru traje lorkan bagi projek bagi mission ke baper bukom ke balang ili yo ban sedang traje subiye ke projek jong chisang kan thai hai thang share projek jong ke balang trai ke mission jong ke balang hakha amrian bah paham jula projek jong ke balang trai ke medical clinic counseling center ke music school ke bingila bo atrai kini baro ke long trai ke jing thmu jing ban pun kraw yo keburom ke jome Blay bihe tu isnai banyalam balam bakini ki jing syakri ki jongi atrai bihe ki benta ki baper ngila ban long ki jingker khunum ta ki wei pat ki pramen sim ki bakodor kham tam trai bingina la banyalap ki ktin ki jome hagi to ki jaka trai bi ki breu ki padio ban mat ya ki jipin me ki jome bakini o mat ya ki jipin em ki jome bakini o sngo ya ki khubor jong ki ktin ki jome trai Blay bihe ker khu yangi kum ka balang hagi jing persang ka badit ki jongi trai ban penyar utolai ke yang jan ke jome terabi ngidon kam atrai ke jing kersan bor ke jome ngidon kam ke jalam ke jome terabi do nang betin na yalam do kendar bi krempe yang kristan ujingi lawan kat bi krempe yang kristan ujingi po la ke jong ke balang trai pelong krempe yang kristan ujingi ke ba im ke ba shirham ke ba ban syakri ban wad jame ke por baro terabi Pathe ke jingker khu ke jome ke jingem ke jongki man kesengi para pedang jong ke jingker khu bagi mat name ira biki atrai biki nang ban nyo kita ke jingker khu ke jome ba biki nang ban yai phai le ki khmat shame baro blai bi ngeduai ro khmat jome ha ke por trai na kementai ki khun jong ke balang don sibun ki khun jong ke balang ki bala jengai name ki bala yaj bagi bala im ba ke perthai blai bi ye bokom ke por ke sedang jong ke senam ngeduai blai bi tu isnei ke ba me men kren men pasiau men pen kendu ki bakin yu i bakalenti jong ne perthai kelong kelenti bam don cingkermen kelenti be lam si ke jingjat ko terabi he namar kata kin syam ke jingendo hak men sem trai kin pai syame kan pen yesuk ele deban me bakin em ke jingem ke bathmai trai ke jingem ke basanda jome ke jingem atrai bi he ke be ya rangkat ban me blebing duai kerpang ro nang mata gitu ki khon jong ke balang ki badan pedang jong ke jingpang ke jing stom trai bi he ki don ki jaka sumar ki don ki yeng ki sem ki jongki ngaduai nam ta jongki ru trai ki kapor isnai kara bi he ya kaman kan mau kerpang ki ko trai ba pedang jong kita ki jingpang ki jing stom ki baki kendo ira bi ki trai bakin kmet ele ki kmat seme u belai bodon ka bor halor ki jingpang baro u belai bolong nong pun khia ba khrau Bemelawan cengeng percaya taman pen im ya kemen sem. Rei melawan trai bi he ban pen kia i kejing pang kejing krau jeng i baro. Mata trai ngeduai isnai ba kekti badon bor jong me. Sang ti jong kejing pen kia kan long halor jong ki trai. Ben kta halor ki khadmet ke jong ki. Ban pelai no ki trai ne kita kejing pang kejing stam. Basai sin pat kinyo kalat ya ke ban trai ban kta ban im ban yaj ban yang. Ne kinyo kalat ke bakodor ban syakriya me. Kerkhui ke jing sumar baro ke bekiyo bekita ki long ki lat jing arab re ke jing ben khia ke bisha ke long jong me trai ngai ti la ke jong ke balang trai beri ki kam ke bubun sertap ke jong ka hakan ke snem apo ke jing alam ke jing pesaj bor ke jing tenanti ke jong me trai blai bi ing duai ro khmat jong me kan ke por
Balai sikan dia nam talau jong syakri isnei trai pastor bedar rangkat bangi kan kapor akan ke sengi balai banengkong jong kan ke senam ban sam ke kubor nak tien ke bakhoi ke jome ngiduai ke jing pen kubor ngiduai ke jing pen sle ke jong men sem bakhoi jome maka kubor ke bin sesama pedang jong kan kapor kan long sya ke kubor ke bawan ke khet ke jing isnei ke jome trai bar medan ban kren ya pedang jong ku mu pailang bar bangin mat ke jing kerkhul maka kten ke em ke jome Lebih yang kedua itu akhmat jome sikan tiana kena kapor. Nah bentar kini kecing ai kibaret kibanyal wara akhmat jome. Kibalong si bentar ni kecing kerku kibakrau. Ya keba me ai kerku kecing im kecing ina kau ikisngi siapa terai jisubi. Isnei keba men pediang ikishaladi. Barpen kentang ikis terai bi. Bahkan okano kebentar kebangin yo ban pedonkam. Ya kini kecing ai kibaret kecing Kenlong kecing kerku bakrau ya kam kecome. Bangin ala terai jisubi. Barpen krau ya keburam kecome. Lang ba kecing ai jong ki khon ke jome apa kabalang yarap ingiro trai jisu menang kerku ya kecing em kecing si haki yang kisam kecing simet mengenang mat atrai bi ya kecing dor rangkat ke jome haki kam ki kiti ke jongi da kecing pendap kerhai ke jome da kecing kerku ke jome ngen mat ro trai bi ya kecing dor rangkat ke jome kecing em jong men kesengi ngai ti hame trai ke ni kapor ke basa jong kecing sekri bari ke benta baro bang ni aban pendap ke ni kapor sengaw belai ke bangu jongi Maaf iki pop kerengkang di masyam. Baik ini baru nyu idam ipan. Akar tiang kajong turai bu nom prem iye jong Yesus Kristus. Naru mentah sudu iki bam ju kodro. Amen. Keburom kajingu ngi ai show blay. Ya kajing dan ringkat ya kajing alam bat kajing kerku kajong u. Ya pikum kabalang presbyterian hang ni hamauro. Abang yo sngowi kita report lingkot. Kebalapan sengoh pedang jongi ngidap sisa daga jing sengongu yo blay abang yo ya ka sangti ka baklanbor ka jong blay kabalaya lam ya pikum kabalang pilanang roy hakiliang baro oi ba jing duai ka jong akalong bau blay nang ya kerku ya pikum kabalang ling ba jong newsnam lagalong nadu ki jing syakri ki project ki ba pair o blay no kerku ya pikum kabalang penang roy penang san Haka jing em ka bagan jaman siem kum ka balang pinang la ban le ki kam ki ba kraw na kam ta ka buram ka jong blai ngila poish ka wai pat ka benta jong ka jing syakri ka jing yu blai maka ta ka long ya ka bangin yo ya ka ban sha skor ya ka jing slok na ka tien ka jong blai ling ba jong ka di ka jan mien shwai ka bangin yo ya ka ban sha skor ya ka tien ka jong blai ngin ya so pat ban rai ya ka jing rai ka ba lai spa khandai pu khandai ka jing rai ka ba lai spa khandai pu khandai Lais pa nyo nakabakam rem. Kaju kabor blay kaju kaktien jing em. Kajing ai kajing ngetru hau na ben barem. Jing tlot jong abunjat jing tungit jong aru. Ya kajing ai na buneng junom kemla bendu. Namen var
Jing Chong In Chong Ngarung Yai Ka Jing Ai Ei Na Bo Nei Jiu Nom Im La Bendu Tengin pendam ablay ke jing duai. Ablay buk pa jongi bahab neng. Sai sin pat ablay ling ba jong ka por ka ba kodor, ka por ka ba kentang. Ka por ka ba ngiyo ya ka bandan ka yeng ka ba khut ka ba kentang ka joma. Ban syakri, ban yaro, ban pendon buram ya ka kerteng ka joma. Ablay ngi de duai ling ba jong ka por jong ka jing syakri. Sai sin pat habangin sayo ko konrat ya kaban yo sngo ya ka kubor na kaktien ka joma ngi duai ablay ka jing alam ka joma ling ba jong ka ni kapor od ko konrat ngi de duai karpang ngi de dam kmat joma ba minis ne ban long ringkat lambat ngi iwei pi wei ling ba jong ka ni kapor ko konrat ba minis ne ban pendap ngi do men sim u joma ko konrat ba shisha ablay ngi dala ban pentelino ya ki jing mut ya ki jing perkat ke jongi ya ka bangila ya ka ban yo sngo ya ka ktien ka joma ka badan ban kran na pring jongi isnai ko kan rahat ban pli ya ki skor ke bakan jaman sim ka jongi ka bangila ban yo sngo ya ka ktien ka joma bat kom juru ya ka dok not ka jongi ablay ka bangila ban priang ya ka ktien ka joma ablay ngi de duai ko kan rahat ya rap yang bangila ban yo sngo ya ka jing don joma bat ablay ngi de duai min isnai malong ringkat lam balo jong syakri joma uba mal khot malajit man penyeng ling bajong ka por ka jaka ka bakut ka bakentang ka joma ulong batli ulong basudah ka kan rat ulong bam dan na ladihi isnai ban pen khut ban pen gentang mamiro jong syakri joma bat ban pen long yu utang ko mutendong ban pen sawai ka kubur jong ka tien ka joma baga tien ka joma ka bangin yo sngoling bajong ka por kana long ka jingker khu kana long ka bor na ka jong aning kong ban ka jong ilang ablay syem ko kan rat ya kan ka por ka bang sa ngai ti ke jing alam ke joma keteng jisung i duai amen sai sin pat nga pen pau ya ke jing sngu ka ba kraw e blay ya ke jing dan ringkat ya ke jing alam ke jong u ya ke jing em ke jonga ngalong kum ni ko mangalong lam ka met ka phat ka ba kot ka ba khya lam ke jing ker khu ke jong blay bat kham tam ka bangala ban ya don ringkat lambat pi kum ka balang sai sin pat ha ka ni ka por abi yo ka ban ya sam ya ka kubo na ka tien ka jong blay nga ai kublay ya pi wei baro na du I store in charge I store London sim ki teman san ki rangba jong ka balang ya pi kilong kpa kilong kmi ki kun samla shin rang bat kan thai namar ba ka ni ka sngi kilong ka sngi ka san jong nu snam ba thamai balong ru ka san de ka ning kong nga ai kublay snam thamai wasuk ba kaman ba dap de ki jingker khu ke jong blay na kamenta jong pi wei hoi kumjuru ya ka balang hi baro ka wei nga pen pau ru ya ka jing sngu ka ba kraw yo blay na kamenta ka komiti balang ka program jong ka komiti balang ka bla ibet sai sien pat ban penyo bentalem hanga ling ba jong ka ni ka por hoi kumai store mane ilong ka ni ka sien ka baar ila pen kan mauru ika sien ka baningkong ka bangawan ha ka balang ka jong pi makani ka long ka sien ka baar mangiyo ban don ringkat lambat pi kum ka balang bat ngangit skam ba kan ikas dei ka jingalam ka ba start ka jong blay ka dei ka jingbu bet ka jingbu renti ka jong uhi ha ka jing shisha ka jing pen bet bat story ka program ya ka ba ngari ban man ai ka kubur kan dei how much ka ar pulai terik andre na ki wei pat ki daw ngalaban simno ya kan ka benta ban ngangit skam ba kan ka por kalong ka por ka ba ublay hi uyalam ublay hi ulabu bet ulabu renti nda ka benta jongi ling ba jong kan ka por te khanang banum sim ya ka por inyo ya ka ban poi sha ka benta jong ka jing slok na ka tien ka jong blay hoi ka mong mane ngidon ha ka sni ka san jong ni usnam arjar ar pusan ka balong ka sandi ka baningkong ngila depan ino syadien yau tu usnam arjar ar pusau ki para mangit ki ba iye habang ngila ino syadien yau usnam ubarim bat menta ngila depan jam ki sandali ki sngi ngidan ha ka sngi ka basan jong ni usnam ubat thamai
Ban ngidang deiru ban jam syaprang. Bat ban yat ling baban pendap yau ni usnam. Salais pa anriu pau teli kisngi. Namar kata kadai yangi kemaong apostol Paul bangin yat syakmat. Keletno yaki ke kebarem bat banang yai be syakmat syakatong. Ngisu kemen shibun bekum kabalang. Ngiyo i ling bai ni report lingkot balapan sengau. Ngiyo i kecing nang roy jong kabalang. Ya kecing nang krau jong kakam ga jong blai. Henrayu apostol Paul wang yangi bangin nang yai be syakmat syakatong. Ki pra bangai be it. Haka jinglong briu ka jongi. Kum ki briu habangi penkut yau senam ubarim ngi judan ru ka jing angnut jongi bangin nang trei kamba ngi nang lek kamba ngi don ki jingkut jingmut la ngi don ki jinglong ki ba ngi syate ngi syaku ki jinglong ki jongi ki bangis ngi sngu thu ba kilong ki ba sniu ki ba te ki ba kum yang ngi don ki jingkut jingmut bangin jam show senam ubas kamat da ka jingkut ka jingmut ka ba thamai la rau tayu senam ubalalek la ni wat hadu mentah kat hadu kani ka kelimat ngidang yai sakut hagi ju ki jinglong ki jangi wala ngi la jam igini ki sandali ki sngi ngidang yai sakut hagi jinglong ki basniu ki jingmelien ki basniu jong kani ka pertai lada ki ei ki basniu ki bangi judan na ki jingem ki jangi ki bangi snau thu kam dei kat kum gaman ka jong blai ngidang yai long ki ju tat hadu kani ka keleman apostol Paul wang kletno ia kita ki baro bat ngin sedang ia kecing im ka bathamai da ka bakletno ia kecing long barem baro lai ngi julong ki batolat ngin klet ia gini kecing tolat baro sedang kecing im ka bathamai la ngi julong ki baklan klet bangi julong ki baklan henrei tungin nang yahat syaprang bat syapersya jong kata katong ladang gila Jumat tangi kijing sngosi kijing du jing kermen ladang gila dan menmat yu tu tsunami kijing duk ya kijing pang badi kijing shitam ge babunjat tungin kelatno ya kita baro kijing sngosi kijing shitam tungin sedang temai ban yat ling bajong nu snam ndrai kijing keli kala ban long yang ngap yang ngi leksi pilaru ban ong ban bu jingkeli kumno pastor kalong si kabasuk ban klet iki ke baladap ke bangilamat hake jingim ga jongi hoat kamlong kabasuk yangi ban shuong bangin klet no kadon ru kawi ka kentien ka baong ba kalong kabasuk bangin shuong henrai kalong ka bae man le ngirung idan ka bakum ka kelemat kalong ka basuk yang ibangin kut jingmut thamai henry kalong ka yang ibangin le kadai ka jing shisha kalong ka kata-kata ban suklet no ik bala dap kham tam lai ban klet no ik jing shitam ki bangin dap ban mat henry para bangai ba dai tangkan ni kalenti ni kalat ka bangila ban le da ka bangi klet no ik barem jog ka jing em ka jing ngim dan da ka wai pat kalat ujisu haga gospel ka jong Matias kal nang ban riu ka khot ka bar punyo ong uno tina phi bahwa kuslai ubala ban pentam wat si pru ru yala ka jong karenyang para bangit bi larang yat auto snam apreng kijing apreng kijing le apreng jong kijing duk kijing kedu apreng jong kijing kuslai balar kita kijing kuslai jong kijing em kijing kia isa dat adu kan ka kelemat nginam la ban pentam da ka bangi kuslai batang si pru ru ya karenyang ka jongi kenuksa kedut ke balas niu nginum lak syuk ban pen bahaya ka hendrai ke ka bangila ban le ke kedut ke balas niu ngilak ban pen kelai ka ski wei pat ki jat jingbam ya kedut ke balas niu ni pen ni shet jingbam ya ka kum ki kenjam mi thai dei nem kilong ki ba khambang pen ban kilong ki ba khambang ya kedut ke balas niu ngem la syuban pen ba ban ki ban le ngem la syuban le henrei ngila ban thau thamai pat syakmat ya ka jingim ka jingi ki para bangit bi ngem la ban pen kala le ni ban change ya ka baladap ya ka pas jongi henrei dei ya ka ban sawan ya ka future ka bangila ban perkat thamai ne ban thau thamai para bi upol ong tungin ya syaplang kletno iki barem ban be syapersya ka thong baladang ila rai shisha gani ka janmit kumta ngadon ya ka kubur gani ka janmit ya ka bangangan yaslok
ya ka nong ka kubor ya ka ba ngakwa ban bu ru kum ka nong rem na ka menta jongi haga ni ka janmit la ngila rai shisha ban pen thamai ban ya da ka jing thamai nang ni shakmat ban klet no i ki barem ka kubor ya ka bang labu kum ka nong rem ka long na ka kitab Exodus kalanong ka balai pulai ka dekat ka bakatsan ya ka bangalapen puli meneh ka ba ong anda kumta ula ong au lam dalet ka kmat jome lembat ni wat yalam syu yang inang ni ngan puli ya ka sistien anda kumta ula ong au lam dalet ka kmat jome lembat ni tu wat yalam syu yang inang ni para bangit bi kini ki kentien ki ba Moses sahisien pat uker pat ya ka jingdan ringkat ka jong ublei men bau blei ula rai ban ino ikikun Israel hakapor ka bakidang don hagari klau larangi pet ka kitab Exodus kalnang kabalai pulai ka dekat kabalai uang namar ngangan omlet kiu ringkat hapdeng jong me na bau ni upat ba uba rendang bayok nga penduk no khot yame hagata kalenti kini kikintin kiri ka Moses ukerpat ya kata kacing dan ringkat ka jong blei basai sien pat ukwa ban ya lambat ublei men haba ublei ular rai ban ino yaki hakata ka jingya lenti jongki haba ki mi nagari Egypt ban let syakata gari kanan ngiken mau ki prabanget ki bai ya ka jingya lenti jongki kun Israel haba ki mi na Egypt syakanan hapo ka jingyalam ga jong Moses ngio i ya ka jing dan ringkat bat ka jingyalam ga jong blei ki kun Israel ru ki yo i shisha ya ka jing dan ringkat ka jong blai ba ya ka jing sumar sukher ka jong ula sumar ya ki ya ka jing ya denti ka jong ki daul o ka por men sngi badu ul o ding ha ka por men mit ublai ula long ringkat bat ki kun Israel ha ka jing ya denti jong ki syakanan na ka por henry day tat hadu ba ki kun Israel kila thau blai bat kila mani blai thau ngiken mau na kaktien ka jong blai baga tien ka jong blai ke thu men bau blai Moses ula le ban kiu sholor jong ulum ki kun Israel ki thau blai thau ka dor jong kun masi ngio i bau blai ula rai ban ino ki kun Israel langi puli na ka kitab Exodus kal nang balai pulai ka dekat ka beningkong hadu ka balai ngio i hang ni bau blai ula smai ho Abraham hau Isaac bat hau Jacob baun ai kata ka ri jong ka jingkular ka ri ka batut da ka dot bat ka ngam da ka bauang hau sembai jong mengan ai ka kat kum ka khot ka balai ngi syam bau blai tre ban le kiu ringkat bat ki kun Israel namar ki jing le pok persyak jong ki yau blai namar ka jing mani blai thau ka jong ki Andrei langi puli kat kum kat khot ka beningkong bat ka baar ngio i bau blai ong hau Moses bau nya lam yo pat lang Israel ba bau pa yu angel haswa jong hang ni syam bau blai tre ban le ringkat bat ki kun Israel namar bau yo ukum penjat penban ya ki kun Israel namar ka jing rendang jong ki Andrei Moses kamu briu jong blai us ngau thu ya ka jing kodor ba ya ka dor jong ka jing don ringkat ka jong blai us ngau thu ba khlam ka jing don ringkat bat ka jing alam ka jong blai us ngau thu ba briu long ai ru em namar kata Moses su kerpat yau blai ban long lambat dei tang kata henry Moses su la ong lam dalek ka mat jong me lambat ngi tiwat yalam syu yang inang ni ki para bangit bi mangabat mangiru ngim yapher nagi kun Israel ngiem magi digisni ke bakajing sniu kasensyar ya ke emlang kasalang gajongi kat syabangi pai ngiu i gajing sniu bat apreng jong ni ka pertai ke balanang roy hakajing nang kajing start Ngilanang roy haka kamay haka kaji. Ngilanang roy haka spa haka buram. Ngiyo i. Ya kajing nang hiar penban haka kawar baka buram. Kabakan jabriyo kajang ikini kisngi. Ngilong kiba rendang nga kamat jong blay. Kini kisngi kiba ngingi em. Kidan sibun ki weipat ki blay tau haka jing em kajang i.
Kabangiru nginyo kilong kiba kam koridor ka jing em ka jongi. Ngilong kum ki kon Israel. Ngi persyang ka jing em ka jongi banya syakmat bat syprang don kum ki kon Kristan ngi persyang da ka jing nang, da ka jing start, da ka jing tip, da ka jing la, bat ka bor jongi. Mun sin ngi klet ban wahat ya ka mon bat ka bor bat ka jing alam ka jong blai. Pateng teng lele haba ka jing ya la ka jing temu ka jing angnut jongi kam ya dei bat ka mon ka jong blai. Ngi persyang ban ya da ka bangi klet ngi bu yo blai syarut na ka jing em jongi. Ban ya syprang bat ban temu ban yo ya ka jing angnut jong ka jing em ka jongi. Moses usngau thu ya ka dor jong ka jing don ringkat ka jong blai. Usngau thu ba khalam mo blai umla ban le ai ru em. Namar utip syai ba khalam mo blai ka jing ya denti jong u ban ya lam yo pa lang Israel khalam ka jing don ringkat lani ka jing lam ka jong blai usngau thu ba ulong kum tu briu ubadan ki khmat henrei yo i ubadan ki skor henrei yo sngo ubadan ki kjat henrei umla ban ya ubadan ki kti henrei umla ban kner ban piar ki Moses usngau thu biang kumu syakri jong blai baklamu blai umla ban le em parlo bi pila ban ong kini ki para bangit be jongi ila ban ong ba balai bangi hap ban kerpa ya kata ka jing dan ringkat ka jong blai habau blai ulong ubadan haki jakabaro Hau blai ulong badan haki jakabaro balingi dan kamban kerpat ya kata ka jing dan ringkat ka jong Abang ya keren ni kata kejing dan ringkat ke jong blai kamut bau blai ulak bandan haki jakabaro ublai umlak bandan hau syaitan ublai umlak bandan hau nong penyap beriu hakapor ka bau penyap beriu henrei kejing mut ke jong ka kalong bau blai uyo ilut baro nyemlak ban buri na ublai ulak ban ya haki jakabaro namar kata Moses ukerpat ya kejing dan ringkat ka kerpang ke jong blai God special presence. Moses ukerpat ya kejing dan ringkat ka kerpang ka jong blai. Moses ukwa ban yahat ringkat baru blai. Namar uyo i ya kejing rap ka jong blai ha kejing baro. Neru bula sedang ban yalam ki kun Israel. Uyo i ka sangti ka jong blai baban ka wei pagawai ka jing jong ka jing kendu ka jong u. Dei na baba ka jing alam ka jong blai. Ikan mau Abang Moses lama kikun Israel kele de banyat lingbai ka duriau ka basau boleh ulah pelat yaki baraba kila sliang boleh ulah ai yaki baraba kila tengan boleh ulah ai ka bam yaki de ka mana baraba ki de ben le yale iki amalek boleh yale na ka benta jongki yaki ni baro la ban pin shisha ya ka jing dan ringkat ka jong blai Naga kitab kabar sigi Chronicles kalau nang kabar po gerkat kabar katsan kabang ublai uang agak tien gajong uang kumni wat shep tieng lam ni wat kau namar katma kamlong gajong pi henrei gajong ublai prabanget bi Moses ukerpat e gajing dan ringkat gajong ublai bar gajing ele baro ki ba ulat de ben ya ling ba ke jing de ublai we ele na kabenta jong Ki prabanget bi ka jing em ka dei ka thma kalak ban long ha ka do ni kalak ban long ka men sim ka jing em ka dei ka madan thma ka badap tang de ki jing sudah ngemlak ban mudur bong ni usnam unlong ubayat renti ngemlak ban mudur bong ni usnam un sulong ubam dan kanu ka jing ele ka jing em henrei ulak ban long pen ban uba khams new ulak banong snam ubang ilak banyak kindu iki jing ele henrei ban job ni ban ram ni ke jing ele ka bangi dang dei ban ya lani ban mat nang ni sekmat aga jing em ka jongi ka shong hau nong ele ka shong hanga hangi kinong ele ka shong hanga para pikum nongin le langin ya nang ni sekmat hau nu snam bat kajing dan ringkat ka jong blai ningin ya marwai ni da ka basyanya ka bor ka kenja briu jongi ni da ka basyanya ka spa ni ka jing start ka bangi dan
ningin jit banyak bat ublay. Le si ngilak banong barok kata ngalalong Kristan bat ngalali ya kata. Barok ngikam yang le mengilong ki kun ki jong blay. Ngikam mengilong ki Kristan. Ngilet si ki jeseng nakaway ka si Sunday si kaway pat. Dan nilai ki bak yakit ya ba ikakam ka jong blay. Ki bay testa ki bay yakit ya ba ikikam jong ka balang. Hendrai ngan ong ya pi kadon sibuan ka jing ya pier hapdeng u Kristan bat u Kristan u bat ublay. Kadon ka jing ya pier baro ngikam mengilong ki kun ke jong blay ngilong ki Kristan. Hendrai kadon ka jing ya pier u Kristan u bat ublay. Kum ki kun Kristan ka dawa yang i bahaga jing ya denti ka jong i kum ki kun Kristan bagalong inu ikam jong ke jingle ke jongi la kalong ke jingem ke jingle la ilong ibaret ne ka bakrau kadawa yangi bala ngilong si cakit ki kun Kristan ki bayat lambat ublay ban pentip ya ke jingle jong i show blay ban IT ya ke jingle ki kam jong i show blay andai kai ka mangiu i kini ki sngi ka mangingi ementa namar bala nang kalanang roy ke jing start kalanang roy ke jing tip wat ban nget ya ka tien ka jong blay ngi da kwa ban yu i ka jing shisha ban le e gnu ko ba ngi ka long ka ba kata-kata ling ba jong ini kisngi ngi persang ban jam syakmat ka jing em ka jing ka mong ong mene da ka jing start da ka jing la da ka jing nang da ka jing tip ka jing bat ha ka ba khat do ha ba gim dan la chu da ko mai pat ha ba ngi di ban ma i ka jing le ka jing em ka jing ni pai show blay para menget biin kadawa yang abat yang i kum ki kun Kristan habang iya ning ba jong nus nam bangin long kita ki Kristan ki babat ublay om tang ngin syukit ya kani ka kerteng ka bangilong ki Kristan Henry ka jing em jong ipat ngiyat hala ka jong ka man ka jong i Henry ai ba ka jing ya lenti ka jong i nang ni syakmat ning ba jong nus nam kan nong ka jing ya lenti ka babat ublay namar kata kadai menta yang ba ya pi bangin jit bat nungin ya nang ni syakmat bat nungin jit ban ya nang ni syakmat Moses wat hapdeng ka jing krau ka jong uru ukwat kerpa ya ka jing dan ringkat bat ya ka jing dan ka kerpang ka jong blay Moses ulong syakri ba kodor ba krau ude syakri ba yo i ba tip ya blay ki para bangit biit ngilong ayong mga bat mapilay habang iyan ujor bat Moses bat ka jingat ka baudan Philo of Alexandria uang Moses uday ubriu uba palat ya ka bor briu ka mat ka pat ka perkat ka perdan bat ka mensim uang baudan ka jingay ka bahakri tam lani ka bakraudu kata ka supreme gift Jewish historian Josephus Flavius uang Utho syaki gentle ubatai bau Moses ude ubriu ujong blay divine man Moses ude ubriu ubayok pediang sengau bahaya ka jingkot ka jong blay ubayok sengau dal ki jong ki skor ya kata ka jingkot ka jong blay ubayok banyak keren baru blay markmat ikan mau Moses ya keren baru blay ka lau beniap Moses ulong ubriu ubayok ban pediang ru ya ka bor ka pela nau blay ling bau ding du ujong ngiken mau ke jingalam ke jong Moses ki kun Israel ubat yau ding du ujong lapen kat ya ka duriau ka pasau hau ti yau mau siang lapen jas liang ya ki kun Israel uyo ya ka bor ka pela ka jong blay dei tangkat tahan rei Moses lapen lapen sani ka yeng siem uyo lut ya ki jingi kai ka kum ki siem ki yo agi ki por lagalong ka puli ka dangli uyo lut ya ka jing start jong ki por lahi kairu ya kum no ban yele tma bat kum no ban song kulai henrei wat kata ka
kat kata gabor ka jing kraw henry Moses shlan ban ya hala ka jong ka jing start hala ka jong gabor shlan ru ban ya bat ban jam wat tang si kam ru syakmat klam ka jing dan ringkat ka jong blai namarus ngau thu ba klam ka jing dan ringkat ka jong blai briu long ai ru em các thiên ka jong blai ka pen kan mau yangi Jesus Christ upen kan mau ba ulong uding sowan mangi kitanat bat khalam u ngemla ban le ai ru em bat khalam u ngemla ban le ai ru em hatu manga ban mangi perkhat kumnu kata kali kecing kali ka banga kwa ban bu apreng jongi ling ba jong kali ka jamin hatu manga ban mangi perkhat kumnu ban ya ling ba jong ni usnam langin ya bat ublei ningin nang yai syanya alaga jong gabor alaga jong gajing start alaga jong gajing nang haga spa haga bor haga buram ka bangingidan para bangai bi ublai ulah tahu yangi haga dor gajing stream bat uhi bat ulah airu yangi kaman ka balai lut bangin jit mentah para bangai bi jit mentah langin jit banyat bat ublai ningin syanya ala ka jong gajing nang ala ka jong gajing start ala ka jong gajing la ka jong para bangit bi ka tien ka jong blai ka pen kan mau yangi baga thma kamlong ka jong henry ka thma ka di ka jong blai ka badan kami ngi kalong tang bangin jiet ban ya bat u namar dei ma u ban ya le ya ki jing jong ngong ya pila dangi la ya age jing ling ba jong tayus nam mo blalet no la dangi la di ban mat ya ka jing duk ya ka jing kerdu ladang ila di ban mat i gijing pang i gijing shitam ladang ila di ban mat i gijing ele jong gijing em ka bangim sola ban perkhat ka bor ka baken jabriu jong i dei ublei uban yale ya gitikit ma jong gijing em jong i ka badan kami ka long tang bangin ya lambat u namar kat ma kam dei ka jong i ma u ni ale bat ni kabar dawa yang abat ya pi kalong tang bangin ya lambat u baladangin jit ban ya badu blai ka jing job kan long ka jongi ladangi jit ban ya badu blai ka jing job kan long ka jongi haman ka wei pa koi ka jing jam ka bangin jam pra bangit wat ai bangin jit ban ya badu blai dei tang hadu bangin dalai kendu i ki jing e dei tat hadu bangim dan lacu ka jing em ngin sapa show blai henry ai baman i wei pe wei kam jong ge jingle ke jongi la ka long ka rit e ne ka ba kraw e ngin ya ringkat bat ublai namarang ila jit ban ya bat ublai ka jing job kan nong ka jongi namar ka thma kam dei ka jongi ka dei ka jong blai ka shong e hanga phi bat nu ngin jit ban ya nang ni shakman bat ublai ningin ya bat kan ni ka perthai para bangai bi larangin ya bakan ka perthai ka bangi yoi kalong ka perthai ka badap da jing sniu da jing bam hok larangin ya bakan ka perthai ki jing snobha ke batang sipor bat ke bamne andrai ka jing sup jong blai ka ba ublai ukular na kam ta jongi kalong syaki babam jukut syaki babam jukut unong rai syaman simu ang ka perthai kan ing bat ki paila mereka ketien ublai jonga kan ne para bangai bi ladang ya bat ublai kata ka jing sup ka ba kular ka ketien jongu kan ne syaki babam jukut aga jing em ka jongi syaki babam jukut para bangai bi ling ba jong kan ka jamian ling ba jong kan ka kubur ka khot yang abat yang i bangin jam banang ya igini ki lais pa anru phau tali ki sngi ki bangem tip ke ka banjai ka shibet jongi mde banga penting ke ka banjai ka la shai ke ka banjai ka shisngi ngim tip ki ka banjai ka jingya dan ti jongi henry ladangin jit banyat badu blai kani ka bangi tip baga jingjop kan nong ka jongi namaru blai unyale na ka menta jongi namaru blai unyale na kam ta jongi
Langi kloy ni manjit banyahat bat ublay. Kasyong hanga bat hangi. Hoy kapertai kadon sibun kijing pen taba, kijing pen sngoba, kijing pen tami nagamenta kajing im kajangi. Henry kani kajan miet kak tien kajong blay kakot yang aban yangi. Bat nungin jit banyahat nang ni syakaman. Umusa skat kajing krau jong uang lem dalet kakmat jong me haswa jong iwat yalam syu yang inang ni. Mangaban mangingilong ayuban yat apa deng jong ka bakum gani ka pertai ka ba mutlop bat ka ba kenriang para bangit bihit ka jingkot yang abat yangi ai ngin yat nang ni syakmat deng bajong nusnam ngin yat badu blai baladang ngin nang yat lem badu blai ka bor ka jong kan yo ban yat ringkat lem bat ngi yo i ya ka bor ka buram mat ka jingjop ka ba man ka sngi ka jingem ka jongi Ublay un yarap, ublay un kerku, yang ngiling bajong kani kapor. Ublay un kerku ya pi para bangit kibait barok, bapinang la banyak ban jam, nang ni syakmat ling bajong nusnam, lambat kajing dan ringkat kajong blay. Ba ublay un yo ban yalam, un yo ban kerku, un yo ban pelat ya pi. Ling bajong nusnam, na kajing ele, bapin yo ban mat ya kajing job. Habarok kiliang jong kajing em kajong pi. Ublay na kami tagaburam jong. Amen. Ngirapoy siya kabangin penway no ika jing syakri ka jong ublay lingba jong gani kapor ublay na karku yang ilang baro lingba jong gani ka jing syakri nginyo banmi nang nilam ba ka jing karku ke batut ke baslay ka jong babangin nang laban yan syakmat bat syaprang lingba jong nusnam lam ka jing dan ringkat ka jong ublay nang ya karku ya pi kum ka balang Pinang roy, pinang san, pinang yat jaga bor. Pinang la, ikaban kenir kikti bat man le, ikikam ke bakraw, nagaban takaburam ka jong blay. Ngin penway no, iya ka jing syakri ka jong iblay, da kabang yasok pat ban roy, iya ka jing roy ka ba saus pa sau pusan. Ka jing roy ka ba saus pa sau pusan, ka ba kamrim saus pa lai pusaw. Lam yang nga atra Jehovah, pelgrim ling ba ka pertai. Nga nga tulot mami tu ay bor, tin yang nga da kati isnay. Kat bang im, the athe la jing ai bar hadian jong ni ka jing ruang ngobahan karpat ye pastor jong i reverend Lindan sim in sa sohan palat yangi lagi jing kerku penwai lam yang Try Jehovah, pilgrim link by Gabertay, ngangat Lord, mami tu ay bor, din yanga, dakti isnay, kat banga. La jing ai kat banga te ate la jing ai ngandi ka jing im lay ngan om sliang shu ai ngan bam namana gospel but lupu ka jing imro kan banga kan banga ngan om sliang shu kan banga kan banga ngan om sliang shu
Jordan Jing Shepting Wat Ai Kan Wan Leng Ba Jing At Pelung Itrim Jisuan Mami Bantan Alleluia Alleluia Chiều nôm lòng Ariganan Alleluia Alleluia Chiều nôm lòng Ariganan Ngini duai bat ngin sayo ega jingker khupen wai. Ublay buk pau jangi bahabening yaingo imeko try. Bame melalong ringkat bat ngi hakan ega jia seng ke jangi hakan ega sengi utrai ke benengkong jong neusnem temai arajar arpusan. Ban ngi aingo nakabenta ki jing syakri ki bangilala ban ayame. Ban ngi aingo ru nakabenta ke jing ya joka balang ke jangi hakan ega snem arajar arpusau. Ya ke report ngilay osngo bat ega jing duai. Sngongo ngilay ho. Bat menta kumbay pastori lah yalamingi. Wamemen yat ringkat bat ngi ha kene kasnem tamay. Baga khamat jang me kan long ringkat bat ngi. Bat baga thama akamday ke jingele ke jangi shimet. Henry utray uyeng banyale nakabenta jangi. Ngida duay ngida kerpat men kerkhui pastori jangi. Bala ay kene khubor ay men semingi. Hakabas dang jang kene kasnem. Pamen kerkhui i bat ke yeng sem ke jangi ha ke jing syakri ke jangki yeme bato nang kerkhuru e ke khubor bakan yarap ingi kan yalam lenti ingi barok sisnem kerkhui ngilang barok ko trai ke balang ke jangi ngi pani kini barok ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ke kerteng ke jang trai bat unong penem jangi uji sukres ke jing ai ke jang uji sukres subau trai bat ke jing it ba ke jang bleu bo khpa lambat ka jinga selok ka bat hyang ga jaw man simba khoj kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki rew ngai kaleng satlak kane ka perthai menta bat shadow ki arta bamju kodro amen.